Mynta ngin ïa peit ïa ki top 20 FIFA ranking. Ka ri kaba wan ha ka kyrdan kaba nyngkong dei ka champion jong ka World Cup ka Spain, ba wan ha ka kyrdan kaba nyngkong kaba dei ka ri na dewbah Europe. Katba ka kyrdan kaba ar kaba dei ka Argentina, kaba dei ka ri na dewbah South America. Ka ri kaba wan ha ka kyrdan kaba lai dei ka France, ka ri na dewbah Europe. Ka ri kaba wan ha ka kyrdan kaba saw dei ka England, ka ri na dewbah Europe. Ka ri kaba wan ha ka kyrdan kaba san dei ka Brazil, kaba dei ka ri na dewbah South America. Ka ri kaba wan ha ka kyrdan kaba hynriew dei ka Morocco, kaba dei ka ri na dewbah Africa. Katba ka ri kaba wan ha ka kyrdan kaba hynñiew dei ka Portugal na dewbah Europe, ka Belgium na dewbah Europe ha ka kyrdan kaba phra, ka Netherlands ha ka kyrdan kaba khyndai na dewbah Europe, katba ka Mexico na dewbah North America ha ka kyrdan kaba 10. Katba ka ri kaba wan ha ka kyrdan kaba 11, Colombia na South America, kaba 12 ka Germany na dewbah Europe, kaba 13 ka Croatia na dewbah Europe, kaba 14 ka Switzerland na dewbah Europe. Ka ri kaba wan ha ka kyrdan kaba san dei ka Italy na dewbah Europe, katba ha ka kyrdan kaba 16 ka United States na dewbah North America, kyrdan kaba 17 ka Japan na dewbah Asia, ha ka kyrdan kaba 18 dei ka Senegal na dewbah Africa, kyrdan kaba 19 dei ka Norway na dewbah Europe, kyrdan kaba 20 dei ka Uruguay, kaba dei ka ri na dewbah South America. Kine ki dei kita ki top 20 jong ka FIFA ranking. Te tang kine ki khana lyngkot shaphang ka FIFA ranking. Te ïa kito kiba dang thymmai sngewbha wat klet ban ïa subscribe ba don. Te ngin ïashem pat ha ka next video. Khublei shibun.